Kadang dukan sait sok pen sora mentau senem kelayo ban penlong ya kejing bam khana kabasau kejongka kane kejing ya bam khana kelas dang nadu ka ar penyoterik hadu ka ar pratarik kalalengkot al hajar ar pau ha ka al penyoterik janmiet kila penlong ya kejing lek syau senang ada ka ba ya syat ya pawar kan hoi rengkat bat kara ya keding dong musa badah ka alpo pratarik kila penlong ya kecing ya bam khana kecing penlong jong kadong ya kane kecing bam khana kalong ban wanra ya kecing ya teli ya kecing sngau ya jan para nong syong shnong namar habaki penlong ya kane kecing ya bam khana kalong habaki ya bam lang na uju khiu ja na uju khiu jingta kalong kumbaki day shiying shisem bat kane kan wanra ya kecing ya teli bat kecing sngau thu jingmot bat kecing ya itu iwei pan hakane kasngi bam khana lawan ya simben talang daki dong ki bamaljan jong kadong dukan bat khamtam daki nong shakhot sngau ba komiba TW khan MDC jong kasora constituency but iba balajit senrem MLE jong ka Shela constituency but ki weipat kinong shakhot sngau ba
diang so bhai phi bat ka jing don rengkat ka jong phi rengkat bat ngi lang ba jong na ka por kalong ka jing singan bat ka nang ai men sim yang ngi ya ka binang la ban ya syafrang man pendap yang ne usnem baro sisnem ha ki ai ki babha bat ha ki ai ki bajanai ke ngai kuble ai nong pediat ya kini ka jingalang ang tanga ai kuble kerpang ya MLA jungi MDC jongi ki ber rengkat ban ki ke por ki pelaj ke por ke kodor jongki ban wan be kerpang nak bentai ini program e bered ban ngi ban pau ko jung ngo ka kerpang nak bentai jong pe par ngut nak bentai ke ni ke jingkit kle ka ba pilap ni yang ngi kum ki nong song sinong jong ni ka dong ha ke ni ka program ke jungi ke ni ka jan men tingai ko ble ye ki ni ki nong sha khot ngo pha baro ki be don khamat jungi ke ni ka por na ki dong na ki chaka ke bo pher jong ni ka than ke jungi ni so komen ban ngi sngo he man siam aba pp don lang ban ngi ke ni ka por ha ba ke ni ka committee ka ba dei pet ye ke ni ka bam khana kala khot ngo pha ye pi ka jingi don jong pheru kai men sim ngi pat kan penla ye ngi bangin penkut ye ke ni ka sngi da ka jing sngo komen bat ka jing sngo hun mangi yo ban pendap ye ke baro ha ka jingi don rekat ka jong phi ten rei ha ka ri ka jongi kum ka chait ban riu ka bam khana snong ka lalong kum ka tradition wala dangam la ban ong ba ka dei ka ngan nompat la ban pentikna ba ka dei ka riti dustur ten rei kala dei ka rukom panadu bang idang khna ngiji sotenat ba ya ka bam khana snong bar ka bam khana snong kam dei tang menta ka sngi kala sedang nadu menin ka sngi da ka bangiri syau yo sniang bau sniang yo burom ha ngani kumang menin ka sngi nama la penket yo ka kalikram kabala decorate bha de ki kot kudi mo yo burom bha shwa ya ka bangin ya bam yu bat menta ka sngi ka sngi bam khana balasha ka sngi pat ki sajong ka bam do khli mo boy khlieng be saj ya pen khoj tengi ong ka bam do khli kita ki lai tli ki sngi ki bakarpang ba ni jele ka rukom mengi ki khon ka sikhara ha ka bam khana snong bar ka baar ka jing thu jong ni kalong ban wanra kumlong ba badan ya kata ka jing sngo sieng sistem badai tang ka ni ka sngi ka bang ya bam lang na uju khiu mo khiu ja khiu jing ta bat ka ju ka jing ta man ka sngi hala ki jong ki yeng ki jongi ngia bam la ka jong ka jing ta don bobam tung don bobam do kha bakum ta ter ten rei men ta ka si ngia bam lang da ka ju ka jing ta da ka ju ka ja ka bamut bang ye long sieng sistem bat habang ye long sieng sistem ngidi bandon ka jing stu jingmut ngidi bandon ka jing e ngidi bandon ka jing burom keliang ngidi bandon ka jing rap keliang bakum ta ter khnang ba kani ka dong ka snong ka bang isyong nisa kan kiu syafrang habaro kiliang bar ngi pleo jumut bha hakum kini kipor kemud ayu habingi walang hakane bam kum kadong kapni ba kamdon kono kebe pet yenyo yei we baro shisong along kajo mdan beruspa mdan baduk mdan belong he mdan belong red baro long kumjo nambar ngibam na kajo okeo kata ka jingmut bongoy bam khana dong ya bam lang kum shi dong kum shi snong ti himta ka jen midro ngatrai iwan hangde ngar ngawan hangde ngam tharai ngawan ne kum emele ngan shipong epi ngawan hangde kum nong song snong nya bam lang kum jo kum baro kum api kata ka diga we bagi wan kam gindi jingelang gilong ko we mya khen kerdan yeno kajin thmu kaba syajngai jongi kalong warwara ya kemen siem kaji ye kaji teli bat kumju kaji penyajan ji penyai thu sisinong sitau wat ki para dong ibang marjan kani ila banong ha ka tin nong wei kalong kum ka get together kaba kan thop lang na du ki knaret ki samla kan thei sinrang ki long kme ki long khpa bat kumju ki riu ten men jong ka sinong ka thau